Khublei shibun ïa phi baroh sa shisien pat, te kane ka dei namar kito kiba leit thoh exam namar kane ka SSC GD mo, kane ka kam shipai. Te la ïoh mynta ïa ki score card ki jong phi, bad la ïoh ban check hapoh ka website, phi lah ban peit hangne ruh, nga lah ban pynpeit, nga lah ban check jong iwei ba leit exam namar kane ka SSC GD. Te shuwa ba ngan batai kumno ban check, kumno ban ei, te ngan batai shuwa nyngkong kane ka notice kaba dep ai ba ki buh da ka por mo. Te lada phim check within this time limit em, phin ym lah shuh ban peit sa shisien pat to. Kiba kwah ïa ki question paper ruh phi lah ban download tang ha kane ka time limit ba ki ai. Mar mynta ki ai ka por, mar ki pynmih naduh 26 tarik June, ki buh por haduh 10 tarik u July, ba phi lah ban peit ïa ki score card ki jong phi bad phi lah ruh ban check ïa ka question paper jong phi, answer key mo, question paper with answer key. Phi lah ban download ïa katu, phi lah ban print out. Ki ai ar, tang mynta haduh 10 tarik u July. Te lada phi kwah ban peit tang ka score card, phi lah ban shu log in hapoh ka official website, bad phi lah ban check hangtu, te ngan sa pyni ïa katu ruh. Bad lada phi kwah ban peit ïa ka answer key pat de ïa ka question paper jong phi, ka don ka link la ka jong, ngan sa buh ka link hapoh description, ka don la ka jong ka link namar katu, ym dei re hapoh, ïa phi pyndap lyngba u roll number jong phi bad password ka jong ka admit card ba phi leit thoh exam. Te namar ban check ïa ki marks pat de phi ban log in beit hapoh ka official website, u registration number jong phi bad password ba phi register, por ba phi register ha ka SSC. Kumno ba ta. Te ban check ïa ki marks jong phi, lok mo, kumno hat phi la ïoh mo, kumno tang haduh 10 tarik u July phi lah ban peit. Te ïa kine ruh phi ban buh screenshot, namar ba kan ym don shuh, kan jah noh ynda la kut kata ka tarik. Te ine iwei iba nga la ïoh ban pynpeit, te ine i dei na West Jaintia Hills, te ha ka por pyndap la jied lang bad Naxal bad Border, te ngut ba u hap lang ha ba ar tylli, lada ym ïoh re ha ka Border, un rung ha ka Naxal. Mynta kan lada ka katkum ka cut off kan. Te lada ka biang ka cut off jong u, ka marks ka jong u, nyngkong un hap shuwa ha ka Border, namar ba ka West Jaintia Hills ka dei Border District. Te lada na ka Border um lah re ban ïoh ha kano kano ruh, te lada ka Naxal, ha ka Naxal ki kham duna noh cut off, te un lah ban hiar noh sha ka cut off kawei kawei mynta kan. Te lada ha baroh ar tylli um lah re ban ïoh, la duna palat ka marks, te um lah re ban ïoh ha kano kano ruh. Te don choice kan. Ar tylli ïoh ban, don choice, te ha kano kano lah ban ïoh beit, te ka shong beit kum ka jingbiang ka marks jong u, bad kano kano kaba ïahap ka cut off, hangta hi un rung. Te une u ïoh ha ka exam, ka score jong u, ka raw score u ïoh 33 mark. Te ynda la normalize pat de, namar ki kheiñ biang kawei, katkum ka jingeh ne ka jingjem kata ka shift thoh exam jong ki, te u ïoh noh 40.55. Te ka jingbakla hangne, hangne peit mo. Te NCC te ym don re. Te ka part A ïoh 9.5, part B ïoh 8.75, part C ïoh minus 0.75. Kane ka jingbakla kiba leit thoh ïa kane ka exam. Ka long ba lada kim lah ïa ka jingkheiñ ruh ki attempt beit. Te ka jingattempt jong phi katu ka pynduh marks ïa ka ban heh ka score ka jong phi. Te lada phi khlem attempt ïa kane, phi la ïoh ha kumno kumno 43, 44 la ïoh beit namar ba ka don ka raw score. Hynrei la loss minus 0.75. Katu ka jingattempt ïa ki question. Part D 15.5. Te sa kynmaw bha kiwei ki ban sa leit thoh exam ruh, ïaleh ban nai jubab kulmar, ban ïa ka bud u mark, bha ban nai jubab, jubab ïa kaba la thikna ban dei. Te peit mo ïa mynta ngan batai bha, ïoh phi shu bakla peit. Kine ki part A, part B, mynta kin ym pat check, mynta kin peit tang na ka score. Te ïa kine ki part A, part B kin check ynda la ïa draw kan. Mut ba ki don kiba kajuh ka marks, mar 40, 40. Te kin sa peit sa na ka part A, part B cut off. Mut la part A, part B lada phim lah ban ïoh, te phim lah ban ïoh. Te ynda kine ruh ki kajuh, te kin peit sa na ka date of birth. Date of birth, ba kham rangbah, kin shim shuwa ba kham rangbah. Then ki peit sa letter, letter jong phi, u sdang kyrteng jong phi, A, B, C, kumta ki first letter, kin shim shuwa ïa kita. Kumno ban check ïa ki marks ki jong phi mo, score marks ki jong phi hapoh SSC. Te leit beit hapoh ka official website, ssc.gov.in. Log in lyngba u registration bad password jong phi. Te ynda la log in, ynda la rung shapoh, la apply. Okay. Lada phim pat verify ïa u Aadhaar jong phi, phi hap verify shuwa ïa u Aadhaar, ïa kiba don Aadhaar, bha ba verify beit u Aadhaar. Lada phim don Aadhaar, verify da ki documents jong phi, phi hap pyndep shuwa ïa katu, phim lah re ban skip ïa katu ïa mynta, phim lah re ban skip, te phi hap verify beit. Te pyndep shuwa ïa katu, te kiba la dep verify ka la biang. Te Te ynda la dep ban verify katu te phi lah ban click beit direct na ka result, la don ka result, peit na kane ka screenshot, la don ka result. Te click beit direct na ka result, te la click na ka result ki mih ki option ba dei examination name bad examination year. Te phi leh kumno, phi wad na examination name, wad beit ïa ka SSC GD jong phi, click. Te sa leit da ka examination year, phi leh exam 2025. Te sa ai view marks. Tang kumtu phi la ïohi ki marks jong phi, phi ïoh katno ka raw score, phi ïoh katno ka normalized score, phi ïoh katno ka part A and part B. Tang kumta hi. Ka question paper pat de ka dei la ka jong ka link, kam dei re da kane. Te lada phi kwah da question paper, phi lah ban click da kawei pat. Te nga sa buh ka link hapoh description namar ka question paper mo. Te namar kane ruh ssc.gov.in phi lah ban log in. Te ta kane hi sa check ki marks jong phi, ka raw score katno, ka normalized score katno phi ïoh. Te tang kane hi jong phi dip, khublei shibun.